Kawei ka bike Yamaha MT-15 kaba don ïa u registration number ML 05 AD 7817 ka la shah tuh hynne ka step phyrngap jong ka 16 tarik u Ïaïong 2025 na phyllaw ïing kaba don ha Lumoba, Block 4, Upper Shillong. Kane ka bike Yamaha MT-15 kaba dei trai jong u samla Banli, u nongthoh khubor jong ka Don Bosco Media Network TV. Ha ka jingïakren bad u samla Banli u la ïathuh ba u la buh ïa ka bike ha phyllaw ïing bad khlem khang tala ïa ka gate. Bad lehse ka dei ha ka por kumba 3 baje mynstep phyrngap ki nongtuh ki la wan ban rah ïa katei ka bike. U la ïathuh ruh ba ha ka por mynstep katba u dang thmu ban leh jingleit noh, hynrei la lap ba ka bike kam don shuh ha phyllaw. Kumta hadien kane na ka liang u samla Banli marmar u la leit ban ai da ka FIR ha Jhalupara Police Station ban lap ïa ki briew ba tuh ïa katei ka bike.